Ka Khasi Student Union ka la pynbna ban pynlong ïa ka jingïakhih ha kylleng ki bynta jong ka Khasi bad Jaintia Hills ban pyrshah ïa ka sorkar hadien ba la kut ka por ba ka seng ka la ai ïa ka sorkar MDA ban shim khia ïa ki san tylli ki mat jingdawa kiba kongsan jong ka seng. Haba kren ha ka jingïalang paidbah kaba la pynlong ha YMCA Hall, Mawkhar, Organizer Secretary jong KSU Seng Kmie, u samla Clean Star Shabong, u la ong ba ka sorkar jylla kam shym la ai jubab ba pynhun halor ki jingdawa jong ka seng hapoh ka por ba la buh. Mat jabrang! Em slem! Em slem! Em slem! Kynmaw, kane ka dei ka dak kaba ngin pyni ba phi kynthah ding, ngin klang, ngin pyni ba ngi ruh ngi nang kumno ba ngin ai ding, kumno ba ngin pynmeh ïa kata ka ding. Ngan pyrta ma nga, ngin pynrem ïa ka sorkar, ngan ong nga, MDA government, ong phi, down, down. MDA government! Down, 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 down. Mat jabrang! Mat jabrang! Mat jabrang! Em slem! Em slem! Em slem! Te ha kane ka por nga kyrpad ïa baroh ba ngin ïoh. KSU ka la buh ha khmat jong ka sorkar. 48 tylli ki snem ki la ïaid naduh ba ka KSU la seng ïa ka ha u snem 1978. Shibun bah ki mat jingdawa ba ka seng ka la ïai dawa, ka la ïai buh ha khmat ka sorkar na kawei ka por sha kawei pat, na kawei ka sngi sha kawei pat. Hynrei kawei ka mat kaba haduh kane ka khyllipmat ba mynta ba ka sorkar naduh ki por ba mynshuwa haduh kane ka khyllipmat kam pat pyntreikam ka long ïa ka jingdawa ban don ka aiñ kaba khlaiñ ban teh lakam ïa ka jingrung kyrthep, ïa ka jingrung laitlan jong ki bar jylla, ki mynder ri shane shapoh ki ri lum kaba ïeit jong ngi. Ki rangbah kin kynmaw ha ki snem ba mynshuwa na ka daw jong ka jingdawa ban teh lakam ïa ka jingrung jong ki bar jylla bad ka jingsdang jong ki bar jylla ban pyni bor ïa ki trai ri trai muluk, ki la mih ki jingïaleh, ki la mih ki jingïakhih naduh ki por ba mynshuwa. Ha u snem 1979 la don ka jingïaleh, ka jingumsnam ba shyrkhei ha kane ka Bri Hynñiewtrep. Ha u snem 1987 la don ka jingïaleh bad kiwei pat ki jaitbynriew ba la sdang ban pyni bor ïa ka jaitbynriew jong ngi ha kito ki snem. Ter ter haduh ki snem 1990, ter ter haduh kane ka khyllipmat ki mih kine ki jingïaleh na ka daw ka jingdawa ba ka sorkar kan buh kita ki aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid. Hynrei sngewsih ba haduh kane ka khyllipmat ba mynta ngim pat don kano kano ka aiñ kaban ïeng ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid. Ki don ki briew kiba kren, kiba ïakynduh, kiba thnum, ki ong ba ka KSU ka la ïakhih mynta la phew phew snem naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1978, aïu ka la ïoh ha kaba ïadei bad ka jingrung kyrthep jong ki bar jylla. La shu pyrkhat shen pyrkhat la shu dei. Haduh mynta 48 tylli ki snem kam pat don ka aiñ. Hynrei lada pyrkhat sani, pyrkhat jylliew bha, lada ym dei ba ïakhih ka KSU naduh ki snem 1979, 87, 90, ter ter haduh khyllipmat, yn jin la jia aïu ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba rit paid. Lada ngi shu ïai sngap, lada ngi shu ïai mlien, lada ngi shu ïai bun kam tang ki kam la jong, aïu kan jia ïa ngi kum ka jaitbynriew? Hato phi dang mutdur ba dang lah ban ïalum kumne kum ka jaitbynriew, ba ngi nang long ki trai ri trai muluk, ngi nang long ki kynrad ha la ka jong ka ri, lada ym dei ki jingïakhih ha kito ki snem naduh ki por ba mynshuwa haduh kane ka khyllipmat ba mynta? Nga kynmaw ha u snem 2019, 2020 ha u Kyllalyngkot, haba ngi ïeng ha kane kajuh ka jaka, ngi ïa pynlong meeting ban pynbna ki jingïakhih pyrshah ïa ka sorkar India ba ka kwah ban pynlong aiñ ïa kata ka Citizenship Amendment Bill 2019. Katba ngi nang ïakren ha kane kajuh ka jaka, ha kajuh kajuh hi ka miet, ka jingïasiat hangne ka dang jur hapdeng ki samla bad ki pulit, ka jingsiat ki tear gas, ka jingïakongmaw, ngi nang long meeting hangne. Lada ki briew ki ong ba ka jingïakhih kam don dor, ka Citizenship Amendment Bill, ka jylla Meghalaya ka la lait na ka jingpyntreikam ïa kane ka aiñ ek jakor jong ka sorkar India kaba thmu ban ithuh ïa ki poiwir ki poihap kiba wan na ri Bangladesh, kiba rung hangne hapoh ka ri jong ngi, bad ha ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei kum kita ki nong India kiba pura. Lada ym dei ba ïakhih na ka liang ka KSU ryngkat bad ka NESO, nga tharai ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, kane ka aiñ ka la treikam. Hynrei dei da ka jingïakhih ha kito ki snem ba kane ka sorkar India ka la sngewthuh ba la jur ka jingïakhih ha ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei ïa kane ka aiñ, ka la pynkyndat noh ba ka jylla Meghalaya, ka jylla Nagaland, Arunachal Pradesh, Mizoram, kane ka aiñ kan ym treikam shuh bad ka jylla Manipur. Hapoh Tripura, ki jaka ba dei jong ki riewlum, kita ki Sixth Schedule area kan ym treikam, bad kumjuh ruh hapoh Assam, ha ki lai tylli ki district council, kane ka aiñ kan ym treikam. Te ngi hap ban sngewthuh ba kum ki paidbah ba ka jingïakhih ka donkam ba ngin lah ban ïada ïa ka jaitbynriew kaba rit paid. Kumno ngin ong ba ngin sngewshngaiñ, ngi don ha kane ka ri India, ka ri India kaba don 140 klur u paidbah jong ka ri India. Ngi kum ka jaitbynriew katno lak ngi don? 25 lane 30 lak, da ïa bun haduh katta katta ruh ngin don kumba 25, 30 lak. Tang ki khynnah klas 12 jong ka jylla hapoh Uttar Pradesh, tang ki khynnah klas 12 jong kawei ka klas ki don 29 lak. Tang ki khynnah klas 12 jong Uttar Pradesh kiba pule ha klas 12. Kumno ngin ong ngi la sngewshngaiñ, ngin ïa shong kli kti noh, ngin ïa peit noh la la ka jong ka ïing, ngin ïa peit noh tang la la ki jong ki kam. Ngi la ïohi ka la jia aïu hapoh Tripura ba ki trai ri trai muluk mynshuwa ki long 70 na ka 100 dei ma ki, shuwa jong u snem 1950. Mynta ki don sa tang 25, 30 na ka 100 hangtei hapoh ka ri jong ki. Ba lada ki ïeng ban ïakhih, ki ïeng ban ïaid paidbah, kin shah shoh hangtei hapoh Agartala, mar balei ba la bun de kiwei pat ki jaitbynriew kiba la buhai shnong hangtei hapoh Tripura, khamtam hangtei hapoh Agartala. Ka jylla Assam, 11 tylli na ki district hapoh jylla Assam, ki jaitbynriew trai ri trai muluk ki la long ki rit paid ha kine ki district 11 tylli hangtei hapoh Assam. Ngi ka jylla kaba markhap duh bad ka jylla Assam, da ngim lah ban ïeng ban ïada, ban ïakhih na kawei ka por sha kawei pat. Kan jia aïu ïa ngi kum ka jaitbynriew? Lada ki briew ki la ïa wan shane ban ïa buhai shnong kat kat ba mon, lada ki briew ki ïa wan shane ban ïa trei kat kat ba mon, khlem kino kino ki kyndon, khlem kino kino ki jingteh, shisien ka sngi, ngi kum ka jaitbynriew ruh ngin sa kylla rit paid ha la ka jong ka ri. Dei halor kane ba na ka liang ka KSU, naduh ba la pynskhem ïa ka ha ka 6 tarik u Jylliew 2026, ka la buh 20 tylli ki mat sha ka sorkar. Hynrei nalor kine ki 20 tylli ki mat, ka la jied san tylli ki mat kiba donkam, kaba sorkar ka lah ban pyntreikam noh mynta mynta. Bad ka la ai por 15 sngi, bad kata 15 sngi ka la kut mynta ka. Nongïalam na ka KSU Seng Kmie naduh i samla Shining Star Khabekhiew, i ba long i Environment Secretary jong ka KSU Seng Kmie, i samla Laiphar Sengkrem, i ba dang shu dep ai ka jingkren jong i mynta shiphang, i ba long kum President jong ka West Jaintia Hills District Unit, ha juh ka por kum Executive Member jong ka KSU Seng Kmie. Ha kajuh ka por ngi don ruh hangne ïa u President jong ka KSU Mawkhar Circle, samla Frederick Myrsong. Bad khamtam ïa phi ki paradoh parasnam, ki dkhot bad ki nongïalam jong ka KSU kiba don lang ha kane ka jingïalang mynta ka sngi. Nga tharai bun ba la sakhi lyngba ki lad pathai khubor bapher bapher ba balei ka KSU ka pynlong ïa kine ki public meetings, balei ka KSU ka dawa ïa kine ki san tylli ki mat na ka sorkar. Ngan ong ïa phi ki paradoh parasnam ha kane ka por, mynshem bnai kumba la ïathuh da i samla Laiphar mynta, ka don ka jingshah thombor hangtei ha East Jaintia Hills District, ha kaba ki paradoh parasnam jong ngi ki la riew da kita ki maw nangtei na lum, bad ki la shah bom shah tied da ki lathi, ki la shah siat ruh da ki tear gas ha uta u khynnah skul jong ka sorkar. Nga lyngngoh ba ki pulit, ki nongïalam sorkar kiba dei ban shakri ïa u paidbah, pynban ki dusmon ba ki ñion pynban ïa u paidbah. Nga lyngngoh u pulit ha jaka ba un ïeng ban ïada ïa ki paidbah, u dei u pulit hi uba shoh, u dei u pulit hi uba map ïa ki khyllung khynnah, uba map ïa ki longkmie, uba map ïa ki khun samla kiba dang dei ban leit pyndep ïa ki jingpule jong ki, kiba dang dei ban trei ban ktah na bynta ka ïing ka sem jong ki. Hynrei ha katu ka sngi ngan ïathuh ïa phi, ki heh sorkar jong kane ka MDA government ki la siew 1000 tyngka ïa kita ki gunda kiba la sop la spaiñ ïa ka mask, ïa ka dur khmat ka jong ki, ba kin kawang maw nangtei nalor jong u lum haduh ba wat ïa ka ambulance kiba kit ïa ki nongpang ban ïalam hospital ruh kim map shuh ha katu ka sngi. Nga kwah ban buh jingkylli ïa ka sorkar. Nga kwah ban ong ba ka 15 sngi kan kut mynta ka sngi. Tang katto katne kynta phi ïoh por ha khmat jong phi. Ngan shu pynkynmaw ïa ka sorkar ba ha u 2018 phi kynmaw ba kane ka bynta jong ka shnong Mawkhar hangne ha YMCA ngi la ïakhun ka thma ha kaba kitei ki khar Punjabi nangtei na Them Mator ki la leh donbor ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ha katu ka por ngi la mih tylli mlung kawei kum ka jaitbynriew. Te nga sngewkwah ban ong ïa ka sorkar ha kane ka por, lada phim ai ïa kita ki mat jingdawa kiba ka seng ka la buh ha khmat jong phi, shibit shibit lane lashai lashai hi ba phin pyntip noh sha ka jaitbynriew ba kine ki san tylli ki mat la pynurlong. Phin sa ïohi biang ba hangne ha Mawkhar, ba hangne ha Mawpran kan mih ka thma, ki samla kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew sa shisien kin mih, ngan ong ïa phi, kin ther da ki maw, kin rah da ki wait ki stieh, kin thombor beit ïa kane ka sorkar. Khamtam ïa kane ka sorkar kaba la shu leh mynthi shaba palat. Ngan ong ïa phi, 15 sngi ngi la ai por, haduh mynta ka kham pat lah ban leh ei ei, ka leh mynthi haduh katta katta. Namar balei ngan ong ïa phi, ka la kheiñ duh beit ïa ngi ba kam treh hi ba ïa ngi ban peit ïa ka jaitbynriew, ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh ba kan shong suk kan shong saiñ ka jaitbynriew ïa ngi. Ngan ong ïa phi, ïa kane ka sorkar MDA ka la shu bun seh naduh ki snem kiba mynshuwa kiba la leit. La shu bun tang kita ki jingkular kiba la buh ha khmat ka jaitbynriew jong ngi. Ngi dawa ïa ka ILP ha kito ki snem 2013-14, ki ong ngi kular ban pynïoh ïa ka ILP jong ha ka jylla. Hynrei haduh mynta la ïaid da ki phew snem, kata ka ILP ngi khlem ïoh. Shu kut tang ki jingkular ha kine ki snem ba la leit ruh, ngi dawa ïa ka jingthungkam kaba khuid kaba suba ha ka MPSC, DSC. Ka sorkar jylla kumta hi ka buh bad ka nang sdang ban kular, sdang ban pynbieit beit ïa u paidbah. Ngan ong ïa phi, mynta ka kynti ki samla kiba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kim bieit shuh ïa kane ka sorkar matlah, kim bieit shuh ïa kane ka sorkar kyllut. Ngi la thait ban sngap kum ka jaitbynriew, ngi la ngiah, ngi la kdang. Ngan ong ïa phi, ka la dei por ïa ngi ba ngin mih madan noh. Kata ka ap sdang ka jubab na ka sorkar. Shim ïa ka jingkitkhlieh, ngan ong ïa phi, lada phim shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynurlong ïa kine ki mat jingdawa ki jong ka seng, ngeit ïa nga, lashai ka sngi kan thnam ka sor baroh kawei, kan thnam sha baroh kylleng ka Bri Hynñiewtrep. Ngan pynthikna ïa kata ba kan long kumta. Ki samla jong ka jaitbynriew ki la ngiah ban sngap ïa phi ko sorkar MDA. Lada phim pyntreikam noh ïa kine ki san tylli ki mat, ngan ong ïa phi, kan klang ka sor Shillong. Tang dei kine ki kyntien nga pyrta ïa ngi sa shisien. Mad shaphrang! Mad shaphrang! Mad shaphrang! Im slem! Im slem! Ha kane ka por nga shim ruh ïa ka kabu lyngba kane ka Tinghung Pynsawa. Bad nga khot nga wer ïa baroh ki paid ki para doh para snam jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ale, ale ngin ïatylli lang mynta sa shisien ba ngin pynkhlem noh ïa kane ka sorkar MDA kaba ki pateng jong ngi kin ym ïoh kata ka jingpynthikna ba kin shong suk. Te ale sa shisien nga khot ïa ki para doh para snam, wan ngin ïatylli biang, wan ngin ïa mih shakhmat ban Ban ngi ha kane ka por na ka bynta kane ka jingïalang. Khamtam eh ïa phi ki paidbah, ki para doh para snam ba ïeit ki jong ngi, kiba wan ban ïasnoh kti na ka bynta ban sngap ïa kaei kaba ngi kum na ka liang ka KSU ngi don ban pynshai ïa phi halor kine ki mat kiba ktah ïa ka ïap ka im jong ka ri bad ka jaitbynriew. Na ka liang ka jong nga, nga kwah ban kren ha kaba ïadei bad ka mat kaba ktah ïa ngi kum ki nong Jaintia, khamtam hapoh East Jaintia, ha kaba ïadei bad ka jingjia ha ka 30 tarik une u bnai ba la dep, ha kaba ki la pynïaid ïa kata ka public hearing jong kata ka company Shree Cement. Nga kwah ban pynshai, nga kwah ban kren ha kane ka por ha kaba ïadei bad kane ka mat. Nga tharai ki paidbah baroh ki la ïasakhi kaei kaba jia ha kane ka sngi bad ïa kaei kaba ki nongshong shnong jong ka Elaka Nongkhlieh bad ki briew jong kato ka thaiñ ki la mad ha kato ka sngi, ha kaba ngi la ïohi da la ki jong ki khmat ba na ka liang ki bor pulit ki leh aïu ha kato ka sngi. Te na ka liang jong ka seng, mar syn tip ba ka don kane ka public hearing ha ka 30 tarik jong bnai July, mar mar ngi la leit ban ïakynduh ïa ki bor district, naduh DC, naduh SP, ban pan ïa kata ka assurance ba na ka liang ki paidbah baroh kiba don ïa ka hok ba kin ailad, ba kin poi sha katei ka jaka ba pynlong ïa ka public hearing, khnang ba kin ïoh ban pynsngew ïa la ka jong ka jong ki jingeh kiba ki ïakynduh bad kiba ki mad sha kito ki jaka. Ngi khlem ong ban ym ailad ïa kita kiba kyrshan lane ban pdiang tang ïa kita kiba pyrshah, hynrei ngi leit hangto na ka bynta ban dawa lane ban kyrpad ïa ki bor district ba kin ailad ïa baroh ki paidbah ba kin poi sha kato ka jaka ba kin ïoh ban sakhi lane ban kren laitluid ha kato ka sngi ha kaba ïadei bad kane ka public hearing. Hynrei phi sngewsih kaei kaba jia na ka liang ki bor district ha kato ka sngi ki la kular ba kan don kano kano kata ka jingkhang lad khang lynti bad kan ym don kano kano kata ka jingpynwit pynthut bad kin ailad beit na ka bynta ki paidbah ba kin poi suk sha kata ka public hearing. Hynrei poi sa kaei kaba jia naduh ka miet 30 tarik ha kaba ki paidbah ki la mut ban ïalum ban ïapynbeit na ka bynta ban leit sha kito ki jaka. Hynrei na ka liang ki bor pulit ba la bthah da ki bor district ki bom ki tip naphang ïa ki paidbah bad ha kaba ngi ïohi da la ki jong ki khmat bad ki pyndonkam ruh da ki tear gas. Kim kheiñ shuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi ba kita ki dei ki briew, hynrei ki la kheiñ ba ki dei ki mrad. Bad ngi ïohi ruh wat ïa kynthei briew hapdeng ka jingshitom kim salia ban pyndonkam da kita ki tear gas bad ki khyllung khynnah ruh kim banse, kim salia ban pyndonkam da kita ki tear gas. Te na ka liang ka KSU ruh ha kato ka sngi ha ka jingshisha ngi la leit ban ai jingkyrshan na ka bynta kine ki paradoh parasnam jong ngi kiba pyrshah ïa kane ka Shree Cement. Hynrei na ka liang ki bor pulit ki la khanglad ïa ngi, ngim ïoh tang ban leit shah miet sha kito ki shnong bad tang ka bam ruh ngim ïoh ban bam. Te kam lei lei ïa kata, hynrei kaei kaba jia ha ka step jong ka 31 tarik, katba ki paidbah kiba pyrshah ki dang mih na la ki jong ki ïing ki sem, na la ki shnong ki thaw ban leit sha kito ki jaka ban pynlong public hearing, phi sngewsih da la poi shiteng lynti u surok la dep ban tih da kita ki thliew ki ban khanglad ïa ki paidbah kiba pyrshah ban leit sha kata ka public hearing. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ïa ka sorkar. Hato lada kata ka jingpynjulor ïa u surok u lynti u syngking lane ka jingtih thliew ïa ki surok ka dei ka aiñ bad kata ka jingbym lathi ïa ki paidbah ka dei ka aiñ, ka jingsiat tear gas ïa ki paidbah ka dei ka aiñ. Hato lada ngi kum ka KSU lane ki seng bhalang ngi leit na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka jingrung kyrthep jong ki briew ki manabar, barabor ngi leit khynra ïa kita ki bar jylla lane ki bar ri kiba wan buhai shnong sha kane ka jaka ka jong ngi, ki bym biang ki kot ki sla, phi ong ïa ngi ko ki seng bhalang, wat pyrshang ban shim ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Lada kane ka jingkhynra lane kane ka jingleh jong ngi kum ki seng bhalang na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka long kaba be-aiñ, hato kata ka jingleh jong ki pulit ka dei ka aiñ mo kata kaban siat tear gas, kaban bom lathi ïa ki paidbah naphang, kaban pynjulor ïa ki surok ki lynti ki syngking? Lada kata ka dei ka aiñ, na ka liang jong ngi ka KSU ruh ngin ong ba nangne shakhmat ïa kaei kaba phi la hikai ïa ngi, ngi ruh ngin leh kumta, ngi ngeit skhem ba kata ruh ka dei ka aiñ. Te sa kawei nga kwah ban pynpaw hangne na ka liang ka KSU hi da lei lei ngin ym pdiang ïa ka public hearing kaba long ha kato ka sngi 31 tarik, namar ba na ka liang ki paidbah hi kim ïoh ïa ka lad ban leit sha kato ka jaka ban pyni ïa kata ka daw bad ka nongrim jong ki ba ki pyrshah ïa ka jingwan jong kane ka Shree Cement. Namar na ka liang ki bor district, na ka liang ki pulit ki ailad tang ïa kita ki nongkyrshan ïa kata ka Shree Cement ban poi sha kato ka jaka. Hato kane ka dei ka public hearing ne ka private hearing? Ka sorkar ka dei ban jubab ïa kata. Lada ka dei ka public hearing, na ka liang ka seng ngi condemn bad na ka liang ka seng ngi ong bad ngi dawa ba phi dei ban pyndam noh mardor ïa kane ka hearing kaba long ha kato ka sngi. Bad kumjuh ruh na ka liang ka seng ngi dawa ba phin weng kam noh mardor ïa ki bor district, naduh SP, naduh DC, bad naduh ki officer jong ka Meghalaya State Pollution Board kiba don bynta ha kato ka sngi ban pynïaid ïa kato ka hearing. Te na ter ter. Na pdeng jong kita ki san tylli ki mat, Ka seng ka sngewdei eh katta katta ba kine ki san tylli ki mat kiba na ka liang jong ka seng ka buh khmat ba ka sorkar ka dei ban pyntreikam noh na ka bynta ka jingbit jingbiang bad na ka bynta ka jingmyntoi jong ka Bri u Hynñiewtrep. Nga tharai ki nongkren shakhmat ki la kren, ngi sngewthuh. Kumba ong i Bah Sam mynta lada ngi phai shadien kum ka seng, 48 tylli ki snem lada ngi phai shadien ki don ki issue kiba na ka liang jong ka seng ka la ïakhun, ka la ïoh ka jingjop. Ki don pat ki issue kiba haduh mynta na ka liang ka seng ngim pat ïoh jingjop, hynrei ngi nang ïakhun, ngi nang bteng na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kine ki san tylli ki mat, ki mat kiba nyngkong kaba ki nongïalam kiba shakhmat ki la kren, ka dei beit thik bad kane ka public hearing ïa kaba na ka liang jong ka Meghalaya Pollution Control Board ha ka 31 tarik jong u bnai ba la lep ka la khot hangtei hapoh Lum Syrman. Haba ngi ong public hearing baroh baroh ngi tip ïa ka jingmut jong kata ka public hearing ka long ba ngi khot ïa kata ka jingpynsngew ïa uba kyrshan, ngi khot ïa kata ka jingpynsngew na ka bynta uba pyrshah ban wan ban shakhmat, lada u kyrshan un pyni la ka jong ki nia na kaei ka daw ba u kyrshan, bad kiba pyrshah kin pyni la ka jong ka nongrim na kaei ka daw ba ki pyrshah. Nga tharai kane ka dei ka rukom kaba haba wan kano kano ka project, lada dei ha kano kano ka shnong ka thaw, ba ka dei kamram jong ka sorkar bad ki department kiba dei ban peit ban khot ïa kata ka jingpynsngew paidbah. Kaba sngewsih bad kaba sngewlyngngoh ïa ngi ha kato ka sngi ka long ba ki khot te ki khot ïa ngi ïa kata ka public hearing ban pynshai ïa paidbah lane ban sngap ïa kata ka jingpynshai lane ka jingpynsngew na ka liang jong paidbah. Kaba pynsngewlyngngoh bad kaba sngewsih haduh katta katta ka long ba ngi khlem la ïoh bad ki paidbah jong nongshong shnong jong kato ka thaiñ ki khlem la ïoh ban leit sha kata ka public hearing. Kane ka dei ka jingkylli sha ka sorkar ba ka hap ban jubab. Kam dei kamram jong ka seng ba ngin jubab ïa kata ka public hearing. Hynrei dei kamram jong ka sorkar bad ka kamram jong ka Meghalaya Pollution Control Board bad ka kamram jong ki DC bad SP office ban jubab ïa ngi haba ïadei bad kane public hearing. Phi khot te phi khot ïa ngi sha ka public hearing, tang ba phim shah pat ïa ngi ban wan sha public hearing. Kata mo kata ka public hearing ban pynshai ïa u paidbah. Balei nga ong ïa phi ba kim shah? Haba khot public hearing, haba don kata ka jingpynsngew paidbah, phi dei ban pdiang burom ïa ki paidbah, phi dei ban pyllait ïa kata ka lynti syngkien. Hynrei kaba lyngngoh ïa ngi hato ka sngi, ki khot te ki khot tang ba ka tih, ki tih pat ïa ka lynti. Hato kata mo ka public hearing ban khot ïa u paidbah ban pynsngew? Ki khot te ki khot public hearing ïa u paidbah, ki buh pat da ki pulit ban khang lynti. Ki khot te ki khot ïa ngi sha kata ka public hearing ban pynshai ïa u paidbah. Hynrei ki buh pat ïa ki briew na jrong maw ban kawang maw ïa kita ba wan sha public hearing. Kum kata mo ka public hearing? Kum kata mo ka jingmut kata ka jingpynsngew paidbah? Kane ka dei kamram jong ka sorkar ba kan shim ïa ka jingkitkhlieh, ba kan shim ïa ka jingbakhleh na bynta ban pynshai ïa u paidbah ba kato ka public hearing kaba pynlong ha 31 tarik, nga tharai kam dei ka public hearing na ka bynta ban pynshai ïa u paidbah, hynrei ka dei ka public hearing na ka bynta ka jingmyntoi jong no re jong no bad ka jingmyntoi shimet jong no re jong no. Kaba pynlyngngoh ïa ngi ruh, nga kren ha man ba ngi leit ïa kum kine ki pynshai, nga kren ïa kajuh sha kajuh, namar balei? Ka pynlyngngoh ïa nga shimet bad ka pynlyngngoh ïa ka seng hi baroh kawei. Ngam pat ju tip ba kita ki nongtrei hapoh ka Meghalaya Pollution Control Board, haba ki leit ban pynlong ïa kano kano ka public hearing, namar ba ngi sngewthuh hangtei hapoh Lum Syrman kam dei ka jaka kaba ka jngai, kam dei ka jaka kaba jynjar ban leit. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi kum ka seng ka long ba kita ki nongpynlong ïa ka public hearing ki la leit sa miet lypa sha kata ka public hearing. Kaba pynlyngngoh shuh shuh ïa ngi ruh, map ngi hap ban kren ïa kane. Ka sorkar ka buh ïa ka program lane ïa kata ka timing ba kin leit trei lane ka por ban leit trei ka dei 10 baje, 11 baje. Ba pynlyngngoh shuh shuh ïa ngi ka seng bad ïa ka seng hi baroh kawei bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei ka long ba ïa ka public hearing la khot 8 baje mynstep. Ka jingsmat ki nongtrei jong ka Meghalaya Pollution Control Board haduh katta katta kaba nga tharai kane kaei kaei ka dei kaba don shalyndet na ka bynta ban ïoh jingmyntoi mano re mano shimet. Kane ka dei ka jingkylli kaba na ka liang jong ka seng ngi kwah ban buh ha khmat jong ka sorkar. Namar balei ngan ong ïa phi, ki bun bah ki shnong kiba para marjan ki don ïa kata ka jingpyrshah. Ka shnong Tongseng ka pyrshah, ka Elaka Sutnga ka pyrshah, ka shnong Rim ka pyrshah. Balei ki pyrshah? Ba ngi sngewthuh ba ka don ka jingktah lada kane ka project ka ïaid shakhmat. Lehse ban shai khyndiat ngan shu ai nuksa, nga tharai ngi ïakynduh kum kine ki jingeh. Ngi kiba sah ha Shillong, kiba sah ha Jowai, ka don ka Shillong Municipal Board. Hashwa ba ngin shna tang ïa kawei ka khap, ngi hap ban da pan jingbit na ka Shillong Municipal Board. Hadien ba ngi pan jingbit ruh kam dei tang ba ngi lyoh jingbit, ngin tih la kti ïa kata ka khap ba ngin pyntuid ïa ka um jaboh. Ngi hap ban da ïakren bad ki para marjan marpa jong ngi, hato long ne em lada ngan pyntuid nga ïa kane ka khap. Ngi da hap ïoh lang ïa kata ka jingmynjur, ngi hap ïoh lang ïa kata ka jingbit. Kata sorkar ka dei kaba donkam. Hynrei kat kane ka projek kaba ngi sngewthuh ba lane ka projek ka ïaid beit shakhmat, kan don ka jingktah kaba bun bah na ki shnong ba marjan. Ngam kwah ban kren ïa kane ka mat, hynrei ngin shu phai khyndiat shadien. Na ka liang jong ka state jong ngi, ngi duh noh ban tih ïa u dewïong namar ba ki don kiwei pat ki seng bhalang na kiwei ki state kiba complain ba ong ba kata ka jingtuid jong ka um sha ka shnong ka thaw ka jong ki, wat ba ngi hap ban duh ban tih ïa u dewïong. Lada kane ka projek lane kine ki cement factory kiba la don hangtei kam ktah ïa kine ki para marjan, kam ktah ïa ka um lane kam ktah ïa kano kano kaba lehse ka rep ka riang jong paidbah, balei ka wah Lukha haduh mynta kam koit ka khiah? Namar ka la sangeh ka jingtih dewïong, hynrei ka wah Lukha haduh mynta kam pat koit pat khiah. Kane ka dei ka jingkylli ba ngi kwah ban buh sha ka sorkar ba ka dei ban jubab na ka bynta ka jingbit jingbiang, ym tang na ka bynta jong ki nongïalam jong KSU, hynrei ka jingbit jingbiang bad ka jingshai jong paidbah nongshong shnong bad u jingshai jong paidbah jong kane ka state ka jong ngi. Hor kit hor dang ïa kane ka public hearing na ka liang jong seng, ngi mih shakhmat na kaei ka daw? Ka long ba ka ktah ïa ka imlang sahlang, ba ka ktah ïa u para ri, u para doh para snam ka jong ngi. Wat sngew lyngngoh ba ong ba ka public hearing ka don ha East Jaintia ha Lum Syrman. Balei wan pynsawa jingsawa sha Mawkhar? Balei wan kane ka jingpynsawa shapoh Mawlai? Kum ka seng ka don ïa kata ka nongrim kaba lada uwei u dkhot jong ngi u shah ktah, ka mut ka dei hi ka jingshah ktah lang jong ka ri bad ka jaitbynriew, bad ka dei hi jingshah ktah lang jong ka KSU baroh kawei. Kata ka dei ka nongrim jong ka seng. Na ka liang ka jong ngi, ngi kwah ban pynsngew sha phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawkhar, ki dkhot ba pura nangne napoh circle, ka long ba hor kit hor dang ïa kane ka public hearing hapoh jong ngi, jingïalam jong ka CEC, lano lano ngim pdiang. Lada ngi hap ban shim da kano kano ka lad ka lynti, nga tharai ngi hap ban shim na ka bynta ka jingbit jingbiang jong u nongshong shnong jong ka ri ka pdeng ka jong ngi. Pynbieit ba o lada ka sorkar kan ai kata ka ILP, kam shym mut ba mar ngi ïoh ïa ka ILP ba ngi leit khang nangtei na Jorabat, ngi leit khang nangtei napoh Tanamawil, lane ngin khang nangtei napoh Ratacherra, ba ngin ym shah shuh ban rung mano mano ruh shane ka jylla jong ngi. Kam dei kata ka nongrim kaba na ka liang jong ka seng ka dawa ban ïoh ïa ka ILP. Ba ka dawa ban pyntreikam ïa ka MRSA, ba ka dawa ban pyntreikam ïa kane ka registration, identification of immigrant workmen 2020. Kam dei kata ka nongrim jong ka seng. Kam shym mut ba ngim shah. Ngi dawa ïa kine ki aiñ kiba la don ka sorkar ba kan pyntreikam. Lada u briew u wan ban leit peit kai ïa kane ka jingitynnad jong ka ri Khasi jong ngi, u wan kum u tourist, u leit sha Sohra. Katno sngi phi wan peit? Wan peit 15 sngi. Hadien ba dep 15 sngi, leit noh kein. Lehse kum ki trai ri trai mulik ki don pat ki jait kam kiba ngam lah, ba ngim pat lah ban trei hi. Lehse ki don kiba wan ban trei nabar, phi hap ban register ïa lade. Hadien ba phi dep ban register, katno sngi phin trei? 15 sngi. Hadien ba dep 15 sngi, leit noh kein. Kam shym mut ba ngim shah. Ngi shah. Haba phi wan na ka jingkhang bah heh, phi dei ruh ban mih na kata ka jingkhang bah heh. Ngan shu ong ïa phi, nga dei na Mawryngkneng. Haba nga wan ban sah hapoh Mawkhar, nga hap ban shim ïa kawei ka kot lane ka NOC lane ka residential certificate napoh shnong jong nga. Nga hap ban wan ai ïa ka shnong hapoh Mawkhar ban pynshisha. O nga wan na Mawryngkneng, ka jinglong jong nga hapoh shnong Mawryngkneng ba bit ba biang, nga wan hangne nga wan sah pule, nga wan hangne nga sah trei. Nga tharai ngi ïa practice ïa kata mo rangbah shnong. Ngim bakla, katno eh ba ka sorkar kan hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh ba u briew ba wan nabar ba kan don ïa kata ka jingithuh, ba kan don kata ka jingtip. Dei ne ym dei? Ka dei ka kamram ka jong sorkar ba kan hap shim ïa ka jingkitkhlieh ban pyntreikam ïa kine ki aiñ, khnang ba ka imlang sahlang jong ngi kan ïong kan long kaba jait beit ïa ryntih. Namar balei? Wat ma ngi para trai muluk ruh ki don ki briew kiba lehse kiba wan na kiwei ki jaka, kiba wan lehse kiba la shah kyntait shnong, kiba wan sah pat sha kiwei pat ki shnong, lehse kiba ki lah ban wanrah pat ïa ki jingeh ha kine ki shnong kaba ki wan sah. Kano lei kiwei ki bar jylla lehse u dkhar kaba lehse kiba wan na kawei ka jylla kiba ngim tip ïa ka jinglong jong u ba u long kumno, lah ban dei u lehnoh, lah ban dei u nong supply drug. Kata ka dei kamram kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi dawa, bad ngi dawa ruh ba ka sorkar ka dei ban pyntreikam ïa kine ki aiñ. Ki don ruh kine ki mat kiba ngi dawa haba ïadei bad ka jingmyntoi jong samla pule ki jong ngi na ka bynta ban ïoh ban pule ha ki institution kiba pher kiba don hapoh ka state jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh hadien ba ngi la dep ban pyndep ïa ka jingpule jong ngi ba ngin ïoh ruh ban trei ha kine ki institution kiba don hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Ki kmie ki kpa kiba hikai skul, ki kmie ki kpa kiba bylla sngi, ki kmie ki kpa kiba ñiah taxi, ki kmie ki kpa kiba trei kam lajong, ka thong hi ki jong ki ka long ba nyngkong ki trei doh ïap em ka long na ka bynta ka jingbit jingbiang ki khun ki kti. Ngi sngewthuh ba kum ki khun Khasi, kum ki samla Khasi jong ngi, ha kane ka juk ba mynta ngim shym poh shuh ha ka jingpule jong ngi. Ngi sngewthuh ba ngi peit na ka por sha ka por, ngi ba ki samla Khasi jong ngi ki la pass bha ha ki kyrdan kiba pher bapher. Kata ka jingpass jong ki khun samla jong ngi ha ki kyrdan bapher bapher kan dei hi ka jingkmen na ka bynta ka ïing ka sem, kan dei hi ka jingmyntoi na ka bynta ka ïing ka sem. Kaba eh bad kaba sngewlyngngoh bad kaba jynjar biang pat ïa ngi kum ki khun samla jong kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi, ynda la dei ka por pat ba ngin ïa wad ïa ka kam ka jam, kiba bun bah pat ka jingeh ba ngi kynduh. Ka jingeh kaba kynduh ka long ba hadien ba ngi la pass bha ha ka jingïathoh exam lane ka thoh written test, kaba eh ïa ngi lada ngim don ïa nur ïa nur kiba ithuh, lada ngim don ïa kata ka lad ban ai ïa kata ka jingkwah jong ki officer kiba shong ha ki office kiba pher bapher, ngim shym ïoh ïa kata ka kam. Ngi don ïa kine ki rim kaba lah ban ai ïa kata ka jingshakri, ban ai pule bha ïa ki khun samla jong ngi, lada dei ha kam ka jingpule doktor lane ha ka jingpule nursing. Haduh mynta ngim ïoh. Nga i ba ka sorkar ka sdang ban pynbeit, ka sdang ban ïalam bakla pynban ïa ki samla jong ka ri Khasi jong ngi, kiba da kaba phah ban leit pule nursing shaei, da kaba phah ban leit trei shaei, shabar, da kaba phah shaei, sha Japan. Hynrei ki wanrah pat da kiwei pat ki jaitbynriew hangtei hapoh NEIGRIHMS, ki wanrah pat da kiwei ki jaitbynriew hapoh NIA, ki wanrah pat da kiwei ki jaitbynriew hapoh NIFT. Kata ka jingkylli ba ngi kwah ban buh sha ka sorkar ba ka dei ban pynshai bad ba ka dei ban pynurlong ïa kane ka jingdawa jong ka seng.